Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai paralam. Sa sisin nga syukwa ban kran halor ka jinya linti jongi kung kinong song snong man be din ya ketu ka pisa bakular ka sorkar man chimsnem arpowe spa bat san hajar yaki nong belas ni. Ngitip babun ngi register nang kamyo ngi ka RTI nga perlat ba bat ka sorkar nakajing sngap jar ngi habru ban le ketu ka protes na kadharna mo. Ba hadir ketu ngi la kran bat ki ong ba kita pelat nak ya kena pisah kidon ki paralok ki bla phone ba ong ki la asram yo ndringi tepru ba kidon na phi ki bala sham jinja shu taman yo ru ban phone na ki number ki mtrekam ti hakajin kular ba sarkar ki ong ba ki dei ban kin pelat nak ya kata ka pisah mo ba kin persang chwai ka khat santare u august ni ai pore ki ti ni ong ru ya ki ba ki dei ban bu jing shisha ni kerteng ki brio hak kanja website ne kata ka portal ba ki ong da ka tin Pareng kenang mensuk ban wat kerteng mo. Hendrei ka sarkar kampat la ban lek kan ni. Te ngi kum pinong song snong ya asin kya kan ni. But lang bat ki paralok ki bade ki engineer ki bade ki computer engineer ki ba don IIT ni la ya shna ya ka website ka kerteng kalong hokmeghalaya.in. But hang ni ngina abu ki list bangi yo nak RTI. Kenang ba mapi tang nak ba knyat we budam. Pila ban wat ya la ka kerteng bat ban tip shisha hato la don em kata kajing ong ba pila yo ka pisa mo ban yo budin chu ngan sa batai hamnya kumno bangin pendon kami kani ka website pilong ban pendon kami kani na ki core computer handai na ka phone ru pila handai chu pa de man pensuk ki pa ba ki don ka tu ka ni ki phone number ki baterai kam pa ba ki ai to ka list RTI te kan don ka we ka jing one jong ka phone shaki phone number ki bangi yo kalong kum kata ka automated call mo let's say undeu number ba phim itu nama undeu number ba kin phone chapi ban wat ding tip shu hato pila yo shishan em kan pisa phi register na em but ya kan ni le khna bangin yo lum shu ki jing tip ki ba shai khna bangin yo ban shu halor ka sarkar ba ya kan ka scheme ka don ka jing kan rum kan ram ba ki hapan pen be namal ha ka jing shisha ladaki hendeu phongot ki nong mi khma jongi ki shim khia tang na bantai constituency la jong man pet baki break ki register ki yo kajin la sup kan ka kam ndai baki mle kumta mangi ki nong song snong lang bat phi nyen le ka e ka bangi haban le ban wat bnya ban tip sa ka sarkar ka jing shisha khna bangi la ban kam ki ni ki hok te to man tangan batai sai kum no ban pendon kam ya kan ka website bat ru haba phi yo e kan ka phone call ka e ba phi hab le link ba ki mobile le ki computer le chanu no browser but hang tu pin type ka address HOK Meghalaya .in kani ka address kan yalam ya phi shakawai ka website ka ba ikum ne mo ni khot ka virtual social audit jong ka scroll ba ka BOCW Hakani ka website ka don ka tin khasi garo but English. But lada pi knyot ha uni ubatan ba ong khasi pinyo I yakineki jing tip. Ka ka ba pila man le hakani ka website. Pila man wat ya la ka kerteng hakani ka list. Lada ka kerteng jong pi ka pau pet ba ka jing kam ba pila yo ya ka pisa ka de shisha na em. Lada pi klampat yo alut ka pisa na yo tang siteng na si pawa Pila ban pendap ya ka form bat katur kan pha ya kane sya ka sarkar. Pila ban wat ta ka non kam ta ka kerteng jong pi ka kerteng ba pi ai ha ka por ba pi register na banta kane ka pisa. Lane da ka number ba pi ai ha ka to ka por ne pila ro ban type ta ka block ne ka snong jong pi. Ti menta hai ni budam ba tho wat ya ki jing tip hang ne pinda press hang tu kan ya sya kane ka page bat hang ne Pila ban type ka kerteng. Tongan shu ai nok samo. Kersan. To. Peki bun pa ki kerteng kersan bor lang lingdo. Kersan bok siang syai, kersan bok wanyang kumta. Hendrei la dapi pi type ka kerteng ka lajong. Kala ban mi ar lai tali ru na mar ba teng ki don ki kersan lingdo ar lai tali. Hendrei sapet pada ya kani ka district. Ka dain em ka district jong pi. Ka block
pe hang ni ki thok ka jing yo ar phawei spa kan ni ka scheme ka sedang san tarik ume ka kut ka jing pha pisa ha khat lai tarik ti pen si sha ma phi ya kan ni ka jing tip hang ni idon sa ini budam ba thok hang ne phila yo ya ka pisa da phi khan yot hang to kan ya sa ha kan ni ka page ka don ko ka jing kali hang ne pe biang mo ba ki ni baro ki biang nang ta pa de pe hang ni thok phila yo na em ya ka pisa yes or no ka ba mut ho oi na em la da phi khan yot ki yes ka la biang bat phila ban pendap pa de hang ni kat nu ka taka pisa ba phio la ka de news pa thok kom to news pa la ne ar phawei spa thok kom ju ar phawei spa mo na makala ban long news pa ar phawei spa khat sau spa la da phi klam pat yo pat ya kan ni ka pisa na phi yo tang si teng bat si pawa phi kwa na em ban ujor sha ka sarkar hang ni kum ju idan ni budam ba ong yes or no ka ba mut ho na em la da phi kwa ujor phi tho yes but hang ni pat de kin pan sa u number epic jong phi phin pendap u number epic hang tu pat ru ya ka mobile number hang tu but ndla de pa de nyon yu ni budam ba tho submit here hadin ba phile ka ne kan wan ka jing ujor shangi mo kan wan bat ngin shim ki print out bat ngin tap saka sarkar yakini ki jing ujor ya ka phone call pa de kala ban wan na kum kini ki number snow bhara ya ka phone bat haba phira ya ka phone pin yo snow kum ni TUR ba kama urangli jukiyo ni agani ngachum hello ni phone na sector ROBOC kani ka de haktin ga ro bat khasi subut ba yaki jing batai ka watani bitungo khobora na khasinga baniwa jingtip hello ke jingira pisa naga benta ke snam arajar atho baga sarkar ke kular ban ai jadi nong bela ki ba register bar ke BOCW jong gat nat lebo knya diwei naga benta ke tin khasi knyot iwei tip knyot itai iwei khnang ba jilla kala pen bana ban ai kanya bedka khasi agar snam arajar atho yakin nong bela sli ki bala du bela bat ki bala register aga BOCW jong kat nat labor kat kum ki jingkip bangi yo link ba ka RTI ka kerteng bat ko phone number jong phi ka pau ba pila yo kyang ya kene ka pisa kum ta ni kwa ban penti kana la yo kyang sisa ne em ya kene ka pisa ngin kli phi tang artli ki jingkli bat ki jubab jong phi kin yarap jengi ban bu ke jing ujor jaga sarkar daraja baka pisa kampoi hakikiti jongpi sila yo priang ya da sana ja tingka knya diwei da pimpa yo ai knya ar da kila yo knyat kinsoi knyat lai da kila yo baro sana ja tingka tongin buat ifta ki jing tip mo da pim kan mau ni pim kwa ban juba subu mentang knyot ar bang khlam yo lu sana ja tingka tikwa ban bu ka jing ujor knya diwei da fitre ban ujor ban knyat ar da pintre ban ujor knyat lai da pim pat la rai ngad ladang akwa ujor ngang knyot iwei kum baki betha ya ka po jopi ban min sa phun yang sepi da ni don kam ti paralong nga kentu si sai phi ban pendon kam ki tu ki artli kita ka website bat haba kawan ka phone ngob ha padiang ka bat bot ki tu ki jing betha tu ka sur ha tu ka phone namar ba jing si sa ka sarkar ka ade men le ekni ka kam ban pendon kam ki bor teknologi ba ki ong ban yarap ba ki break in yo ya kita ki hok ki jong ki rei jai ba ki khlam le mangi ki pat ba ngin sim ki ai ka ni bat don bok ba ki don ki paralong ki ba ai ka por bat ya ka jing nang jing start ju ki ban tei ya ka ni ka website bat ban le ka ni ka phone call ti tong in ai ka jing tip ka ba nya ka ba biang ngim num le ka no ka ban pen snail ya ka ni ka jing persang ju ki pat ba bat ya ka ni ka website le menta te hot ni bu tang ya ka ni ka scroll ba ka BOCW hendrai nang ni shahmat ngatrai ngila ban ya bot din ban ya wat bnya halor ki we ki scheme laki de ka en REGA ka tu ka shispa sngi
bela neka PM Kisan neki wikiwe nama jing bon kata ka pisa ka bawan nak central government na benta jonga jong pi hendrei bon sen ka jano ngi mio butin hendrei menta da ka batrai lang kumne ngila ayo lat ban mat kumno ka long ha bangi trai lang ban penwan lam ya ka ni ka jing sensyar kham sajan yu pat ba tim nangi ka tur bat ka ni ka workers power of Meghalaya ni kwa bandai dang beteng ya kene ka jing trekam khnang bakan wan ka jing khoi ka jing trekam benya mo jong ka sarkar khnang ba ka bha kamiat kan poi supai ba ngi ringkat lang baro ngila pania kiu ke ko bless you.